Kasi Student Union jong kamau keruat circle manda ke sengi kalau yok ban penkup buram ya ki arngut kirang ngelek kai ki bami kemat ha ke kenhun jong ka Megalia football team ka balapoi sya ke kedan ka baar ha ka nyopun riu Hero Santosh Trophy araja ar pulai balapenlong Riyadh Saudi Arabia hakini ki kindiat sengi ki arngut ki belasyak penkup buram ki long oman bahau kupar yau penyau nakashnong mau keruat bat wan bok lang lengkoi nakashnong marshallong ki shnong ki bahap apok jong ka Southwest Kasil district Amar kata ke isu mau keruat circle rengkat ke jingkur ku kerdo bat ke jingkit bok kit ruyang halo ke jinglok senyang bat kanam ke buram baki lawan ra ya ke dong katang bat ke jai benriu kum kaseng kasngodi ban penkup buram ya kini borok arngut kirang samla ki badai kirangi lekai kenjat bol hake kenhun jong ka Megalia football team ka balapoi sya ke kedan ka baar jong ka nyopun riu Hero Santosh Trophy arja arfly hake shnong Riyadh Saudi Arabia buram kadang katang kejangi hangde semlaman bahag pare pniau semladan lang bani kani kapor dai idon bahing nang ta semla wan boklang khoi badan lengkap bani badi kemi jengu tini snow ban pau kejing sokman makraw ma kani kesni bani yo kani kalat bani yo ban pau ya kani kadak kejing buram kejangi ya utau sengiang bukiwara kanam nang ta kadang thai kejangi let's see nimlah bandan kita ki GI kiba koridor na pa jong pri te hendrai ni super pa ni katak ka bangin ai ki jing ai ki baret ki berlong ka jing sa jikan mau ba ka ju upor ki dei ki jing ai mensim ki jongi ba pinangi sakparat sakmat ba nakil saprang kam tama ka ni ka kam ka jing ka ki jong pri ban ngala banong ban mikmat ya ka miglaya hi ka football kalong ka ka bas no sarong tang pi ka ka sem hendrai tam ngiru samla ka ai mensim mereka dong tanji bro kawai ke bang UI kiwi ki jela ki nong kai sports ki bawah nam buram ka jela ki penyo ki kam kum ki police officer ba kiwi ki department ki baper Indonesia UI ke bas ngodiau kalong ba ya ki samla ki jongi buntin hi kim ju pai khmat tangi sebar kentu kam ki nong mi khmat kum MLA MDC jong kadong katang ki jongi ba ki di ban le bersim kia nak benta ki samla ki jongi ki ba long si benta ku ki klur bagi syai ba kawi pat ki jela ki UI ka dong ka thai ki jingi kamlong ka pok re ka penmi ki klur bukan sai man ka por ka tam ki jingi le kai ki per te ngasu sim ka ne ka por tai ka kabu bang ki bok ki ruang pi blai tai karat nang bunong tau un yalam lenti un ai met mo kai bakhia bat ba unang kerku nang ni sakmat ba pinala ban nakiu nak kenjo susu ki pat ki nam ki bakam hajrong te ka jing ka tu kalong bakum samlah ye bapiat lenti kini ki jingil akai gila ban sibun ki jing tenju hari kan mau barabor la de ban pendemret mat tung nong thau ban om sarong hari bapiat ka jing sngorit kan mau ba kanam ka buram kala lepa sakmat inang ni sakmat kum ki SU mo kala circle hing indar sendak bapi ban ngi ai mersim man kapor ku bang lele mensuan adu ba samlaman hakupar bule jesok ba ka bengaluru ngilayak ban pelong ka jikit bok kiryang balik kiwi ki samla kum Chester Paul ru ikan mau kum ka senghi ngila ai mensim sabu unlet bensi menta te kanipat kamenta ka di ka jingelang ka bangi ni pen ni ai ka burom sepi na marba lawan ra ikata kanam ka burom ikata ka than ka jemi si kentin akan i forum ta ngasgo bangadap la ka jin dokumen basa sin kum kaseng nilayo e kanikalat muna ka benta ban penkup burom nakam ta jongpi samla wan bok hoi ulau samla man bha film don kat bani kani forum ta rei ki bahin bahasem jong I la don kat bani te kum kaseng ni ngisko sarong ya ka ka jingla ka jongpi tung bau sunyan wa pilano anang ta ka ri ba ka jaj pemil jong ni ya so sarong ka kata-kata bat ngit skemro ba kani ka senjam ka ba pi pilapen I kum wei na kita kisamla ile kai ba I jong gani ka dong ka than ka jong ni bat ni kermen ru ba lingba jong pi hinlong uta nong lam lenti ya ki wei pat ki prasam la jong gani ka dong ka than ka jong ni ba kin kenjo lem ya ka thong kumba ba pi pla kenjo rei kenmau samla ka lenti ya ka jong pi ni so thu ba ka dang jangai kum u liar ile kai don kam ya ka jing trei stom susu nang ni skmat ba pinang yai kenjo na uwei mau mer se uwei pat kajing la ka jongpi ban
kenjo yu ngome kum kaseng hi ngislo ban ai buram yapi kamtam ikimi ibahing basem ingej kem badai limba kajin persak musim ko jongpi kum kikimi kikpa baunu kun dap senrang jongpi nangni napo kadong kathan ka jongi lala ban pau hakani kajing lekai kasantoy stopi ka banyo punreu ka long kawai na kiturmen ka bahe jong kari India hi berkawai bat kum somla ngaslo ban iban biang ba pidon kam ban ya petlam na kamenta ban ra lem ya dikena lekai jong kani kadong kathan jongi bakin yo lat yo lenti lem ban ya simenta haki wei bat klok ki bahe apo jong ka silong liwat sabar jong ka jelahi rukunjo bat kum kaseng hi nisngo ban ainam ban ai burom ya kani kajingla ka jongpi bat kajingla ru hoi nimla ban len ba na pling ki player ki ba lami khmat ya ka jela apo ka santras supi kidon arngot nang ni napo kadong katany ka jongi rei unong yalam ubah ka du udai nang ni napo kadong katany ka jongi hi usamla urang ba klan perkhat simle kumukuj ubala ai ka jing hikai ubala ai ka jing sneng ka jing trawe pi opin poi sa kani ka punta Masyaallah lebih sakna bala amal cakap ni dan lang kene batna ai kre ka kesu mau wasga bala pedang boromnya yang arun kipler jang bang representatif kemudian kan na akajinga liti jongi akajinga liti jongi jangka meklia bingnya der mako dasok ang lai kunstam akajing lamri kusakan bade nang mihina nang narang tong ya ka kesu ba kadang ignore so ban nang yai ai men sim shiu ini kun skama jangka southwest se marni kun southwest ko sini bon kasap dari ni alat kum ki kana itu di district bangin marni bon hi wan na kilong ki baduk te kancang terpadi ke siuba nang sakmat ma bahkan yai yarap lem makanang yai kentur lem om tanga ka spot nrea ka puli ka putina hanok inu kilan ba kan ye don kalang ni kun samla jo ka thain ba mangi ki kun samla jo kan ka thain re sawes ka sel ba ngin yo man sim bangin ang ya na ba tang tai